Kublai shibun nak kamda jongpi ki samla, kiblai lam ya kejing ruai, nak kamda ban penrahem ya ki donut bat kemen sim ki jongi, hashwa ya kemen yok ban syakri yo blai, lengba jong ni kapor. Ka senior si society, kablang ka way, naki kenhun ka badan hapo la ka balang, ka pediang sngau bha, ya pi baro syakni kejing syakri. Nadu ki pastor, ki teman besan, ki rangba balang, ki nongkit kam bat kit khot jong je sengken thai, ki nongkit kam bat kit khot jong junior si society, ki longkpa ki longkmi, ki para samla lem bat ki hep ki berit, haka kerteng ke bat thiang tam ke jong trai bat unong penem jongi u Jesus Christ. Kum ke society ngidon ke daw ke bakrau ban aingu yo blai ling bajoni ke por. Namar ki kam ki babha ki bakrau ya ke ba mau ulale yala ke jong society. Ke society kala ban long kum ni kum ke long. Dei namar bakakti ke jong blai kam shamla lingkot no ban yalam yala ke jong society. Dei namar baki khmat ki jong u kim shamla samthia bat yothia. Nakam da ban pet ban jingo yala ka jong society, but day na kata daw baka society kala ban long kumni kumakalong menta. Day na kata daw baka society kala ban pentelon dia ka shalantem kablong ka kam ka jong try. But day ru lingba jogata baka society kala la ban jam shaw maumer ubakat lai jongka. Dia ka bakum ka ni kapor nga khot lang yangi baro. Ya ka banginiyo bani kemen lang ban ai ka buram bat ka jingo shaw blai. Namar ki baro ya ke bamu ulale nakamta lagajong society ngin sayo ya ke bani syakri lang yu lingba ki benta ki ba per lingba jong ni ka program ya ke ban nakaliang society nglapan kre bada shwa ya ke bang ngin sayo ban ya chaprang nginile choblai hakajing duai au blai bad ukpau jongi bahab neng sasisien kum ke society ngiwan ya ke ban pau biang khmat jomekopa lingbau kun ba ye ujoma jisu kanrat babha ka buram bat ka jirok nya shamekopa namar ki kam ki babha ki ba crown ya ki ba ma malale ya la jong society kum ka society ngilala ban jam ya kan ka lenti yaw ni usnam ba khat lai hakajing ya lenti jongka dei namar baka ti ka jong ko kanrat kam shamla lingkot no dei namar baki khmat ki joma kim samna samthia pat yothia nakap ban pet ban jngo yala jong society but dei ling baka takot try bakum ke society ngila ban long kum ni kum ngilong menta but kenrat hak bakum ke ni kapor ngimdon ye ban ai shama kum ke society rekai ka bangidon kalong ka buram ke jingero bat ke jingu nyai shama ai bor yala jong society banganang laban le yiki ke bakrau nakap ke buram bat ka kerteng ke joma kenra dak bakum ke ni kapor nginyo ya ke ban mane ban syakri ya me kotrai ngida duai bat ngida kerpat ya ke jing don ke jama ngida duai bat ngida kerpat ya ke jalam ke jama ngida duai bat ngida kerpat ke kenrat ya ke man long aswa jong ki benta baro ya ke bangingin pendap lengba jong ni kapor ben gentang no yang ikopa bangelong ki Vietnam ban seng ya ke kerteng ke jama kopa ya rab bat yalam ya ki benta baro jong ke jing syakri ko kenrat ni IT bat ngi ak jalam ke jama nabakini barok ngipan hak kerteng ke jong Jisu amen. Shua ban roi nan puli kat to kat ni ne kitien ki jong blai ka bangila ban sham na ka kitab kisam wishispa kat khot ka basau ka shti upol obstol chikinong Ephesus ka lenong ka basan kat khot ka paningkong ka baar bat ka bakatsan khan rio ka shti ka paningkong upol obstol chiki Thessaloni ka lenong ka basan kat khot ka ba arpuai bat arpuar ka shti ka paningkong upol obstol chikinong Korin ka lenong ka bakat lai kat khot ka bakat lai khan rio kat khot ka bakat lai khat sao bat na Isaya ka lenong ka ba arpun rio kat khot ka basau kikentian ki baong kumne turung syakrdop jong u bat ka jing aingu bat ka
Turung syaka kerap jong u bat kajing aingu. Bat syaka pelau jong u da kajing nyero. Tu aingu ya u bat tukerku ya kakerteng jong u. Tolong pi namar kata kinong buat ya ublay kom kikuan ba iet. Bat to pinyat ha kajing iet kumba ukresru ula iet ya pi bat ula ai tino ya ladi na kabenta jongi kom kajing aingu bat kajing knya ha ublay ya kabalong kajing iu kaba iubi. Tu kmi bhate kumno piyat kom kibamstan henry kom kibastan da kabasir spa ya kapor na ba kini kisngi kilong kibasniu. Da bishar ya ki baro bat scam ya kata kababha topin kendia no na kata kabasniu baro. Tu da sharai pi, tu da yang scam pi ha kajingen, tu da le shlur ya la de pi kom kirangba, tu da penklan ya la de pi, tu ai babaro kaba pi le, pin le ha kajing ya iet. Tu shania hau trai jinam namar hau trai Jehovah dan umau siang bam jukun. Tu blain kerkuni kintian balap pulih, ini pendam lang hublay kijing duai. Kok pajing bamleng kejingu bak kaburom nya ashmi kenya blay bangilala kenya blay banwan nakan ke yeng ke kentang ke jongmi kenya blay banyo ban penlong ikan kejing syakri ke baret ke jongi kenya blay tu don ringkat lembat kejing syakri jongi na dok bastang ba hadok pawai no ke jongka kenya blay tu ai baki aka pendap kenya blay kan long ke pendan buram makma khet bi isne ke jongmi kenya blay bat ngadwai khamtam kenya blay bat Ngi aingu emi kan blay nam ta ki jing don kat ke jong mi kan blay ha kar ni society ke jongi par ka jing dap ke jong ka khat lai snem kan blay ke jing jong ka kan blay bat tunang ker khu kan blay yangi kan ki snem ki banwan kan blay kham tam mi kini ki por ki bamenta kan blay ki babon ki jing le bat ki jing pen shoi kan blay ki ba ap thap yangi kom ki khon samla kan blay tu isn e ba men long ma mi kan blay ba men ya rap yangi ban kershan bor yangi kan blay ha pleng kini ki baro kan blay bangingin shania scam hami kenya blay bangingin scam hami ke blay bagi ki jing ki ding pentiang kinwan kenya blay henrengin nginom kelan kenya blay banginang klan na kawi ka por kenya blay ha bakin kit ngin ba ikaling kor ke jong mi kenya blay to don ringkat kham tam ba kinong kit kam jong ka society kenya blay but ki committee baro ki bedan hapo jongka but ki khot jongka baro ki active members but baro hi ki para samla ki bampat rong ru kumju kenya blay ki badan hak ni ki badai na ni ka balang bat ni ki wei ru kenya blay ki bawan kenya blay ben shakri ben padan brom ya me kenya blay dis nei ben dan ka ru kenya blay kam tamba i pastor i ben sam ko born ka tiang ki jong me kenya blay to ai ba ki ke bakin mi ka shintur ka jong i kenya blay kan long ka bawan na me kenya blay ka ban long ka jingbang ka bakin jam siam yang hi ki ba i bag ngap ya ka kubor ka tiang ki jong me kenya blay ka ban long ka jing Kaba jingbam kenjam siam ka jing ka jongi ka baman ka si kenya play ka bante yang i kenya play henry tampangin ngap kenya play henry bangin le ru ya ka kat kum kamon ka jongmi kenya play isnei bandon ka ba ki por ka badang sa ki jing lam ki jongmi shimti yang i kumbang hilong kenya play kapan kini baru ak teng batyang tano pen em chingi Jesus amen. Ublay unkerku ya iba penpuli ya kektian ke jong blay. Bar unkerkuru yang i baro ki basngo ki basngam. Bar ki basyak skor ya kektian ya bal pensngo pedeng jongi limba jeni kapor. Bat ngidon ya kejinget ki baskam. Bau blay upriang ya kejing kerpan lingba kejing duai. Ngilapoi syakui pat ka benta jong kejing syakri ke jong iyo blay. Kata kalong begini osngo ya kektian ke jong blay. Ngidon na pedeng jongi yai pastor Daminatsen. Nget bangam dadon kamsyu ya kaban penito nakam dai pastor jongi. Pastor nakaliang jongi kom ke society ngidap da ke jingkeman habang yu i yapi bapi don lang bat ngi lingba jong kani ka lingko snam
kaba khatlai jong jingya nanti jong society but kham tam ya kaba pinsayo ru ya kaban ai ya ka ktien ka jong blai hapdeng jongi nakalyang jongi kum society pastor ni ai kublai ya ka jong pen ko ngu ka jong phi nakabenta ya kaban ai ya ka ktien ka jong blai hapdeng jongi ka jingdwai jongi kalong bau blai undan ringkat bat phi bat ka khubor ya ka ba phi pin ai kan long ka khubor ka ban ai man sim nakabenta jongi kum ki samla banginang la ban i ban syakri ban penan buram ya ka kerteng ka jong trai bat ru ban ya trai set hem ya ka kam ka jong bat banginang ru ban syania hau hakipor baro jong ka jing ya lenti ka jongi tia shwa ya ka bangin siyo sngo ya ka khubor ka ktien ka jong blai nai pastor ngirwai ya ka ni ka jingrwai ka ba nrius pa arpulai na batmai bat sans pa kendai na ka barim nriu arlai na batmai bat san kendai na ka barim tu yang samla utrai yangi ukhat sngoba yang no menta tu nget ka ktien jong tu khi pen bana ka khubor jing pen embabha yalladi ailut bat len namar ujisu kumtu berolai telikit khat ringkat bat ka kharas pada din blakut jong ni ka jingruai I pastor in sashim yala ka jong ka benta tu yang samla utrayangi ukhat ngeu phayeng no menta tu ngai ka tin jong u tu ke ben bna ka khu bor jing ben emba phaya la di alut ban lan namar u jisu sha prang dongin nang yang gakam utra jongi ngin mi ban ya trai sha prang dongin nang yang hi ma jong u ban pen yar ha per the long slur wat shep ding butra udan hajan kum shi pai ba bhangen tur ngin om ken ran la jing e bun jat ngin shem bad uji sungen snows kem yangi un ai bor ha jing klot un kershan kajing perta bajur kawan nari bajngai mengloi menta ka gospel banyala kijak benri kidang aban yo ka jingsha ki kun jing jenjar baru tu yang ban yarap syaprang dongin nang yang gakam utra jongi ngin mi ban ya trai syaprang dongin nang yang hi ma jong u ban pen yar ha per the long slur wat sep ding butra udan hajan kum si pai ba bhanyen tur ngin om ken ran la jing e bun jat ngin shem bad uji sungen sngos kem yangi un ai bor ha jing klot un kershan kinong yat wer baro blaja na sem utrai na jing jot bla hap yak ban pen pai
ban penyar ha perthei long slur wat sep ting butrai udon hajan kum si pai bab hangin tur ngin om ken ran la jing e bun jat ngin shem bad uji sungin sngaus kem yang i un ai bor ha chang klot un kershan Presiden be alam ya kene ke jing syakri lingba kene ke janmit ha ke jing dap jong ke senior Christian Endeavor Society hang ne halum siap lingba ka jing ya lenti ke jong ka ki khat lai tli ke snam senior advisor vice president general secretary assistant general secretary financial secretary treasurer bat kumjuru ki weipat ki khun samla ki nong kit kam ki ba ju Krishan ha ka jing trei ka kam ka jo ublei ling ba ka senior Christian Endeavor Society ya pi ki long kmi ki long pa ki badon ha ni ka por nadu ki nong syarai jong ka balang pastor teman pesan ki dekhot jo ka komiti balang bat ya pi ki para bangai be barok bat kam kerpang sa sisen ya pi ki khun samla ngayeng hak ni kapor ban ai kublei nakam ta jungi lang baro hak kerteng ka batiang bat ka badon bor ka jong try belong dong pen im jongi uji sukres aingo yu blei namar ki jingker khu ki jong u ki ba ulai alam ya pi kum ka senior Christian Endeavor Society hang ne po lum siam ling ba kini ki khat lai tli ki snam ya ka bau blei ulayo ban kurku ha ka jing trei ya ka kam ka jong u bat ngi don ka dau ka ba krau ya ka ba ngin tei ya ka duan ka jing songu ka jong yu blei namar kini ki jing le bha ka jong u ki jing kershan ka jong u ki jing kurku ka jong u bat ka tahi kala dei bandei ka benta si bentahi ka jing long jing im ka jongi ka ba man ka sngiru kum jo bat kham tam e ha bangi phai sa ka jing sakri ka jong phi kum ki khun samla hang ne ha ka balang hang ne halum siap ling ba ka senior Christian Endeavor Society ngidon ka bedau ka bakrau ha pedeng ki kam ki babun ya ka pilala ban pendap henrei ya ka bau blei sim la ino ya pi ka buram ka jingero ka jingu baro ka long yu blei namar kini ki baro ya ka ba ulayo ban kurku ulayo ban alam nagamta jong pi ki khun samla jong ka balang bat ka jing duai ka jonga ka long ba ublei unang kurku ya piru unang aibor bar unang ai happy ya ka vision bat ya ka mission ya ka bantrei ya ka kam ka jong u sheki hakiwi pat ki bentai ka ba ublei un sayalam ya un sapen i happy habang inang ban phai bat ban bu ti ho u hakipor baro ka jing im ka jongi bat kham tam ka jing etrei ya ka kam ka jong u unle ya ki bakrau ya ka bangim pat poi perkhat ban nganget katahi ke mensim jong ka jing IT ke jong pi da ka jing shania ka beteli ho blai kan saya ngin salak ban poi sya kata katong ya ka ba udon ling ba ka jing im ke jongi shwa ya ka bangin yo ban puson ya ka tin ke jong blai ling ba ka ne ka janmin ngin yo ban phai shu ha ka jing duai to ngin duai ni wana jan jong me ko konrat sa sisin ling ba ka ne ka por ya ka ban aingo ya me namar mela kurku ya kene ke society tat haduk kene ke por haduk kene ke klemat khat lai tli ke snam ya ke baki ke lala ban pentelun ni ki kam ke jong ma ini ki barok ngi ai ke buram syame namar ke jing kurku ke jong ma bangi duai pat kene ke por ya ke ba me men kurku bat ban kran ling bang kene ke kubor ya ke ba me hi ko konrat men wan lam ha pedeng jung ilang barok ngi don hang ni ko konrat ka yeng ke jong ma keren atrai ngi syak skor penon kam yang atong kum ketendong ban pensawa ya ke jing shisha ka tin ke jome baka wei ka kentin kan long da shisha da ka ji alam ba ka bor ke jong mensim u jong ma sngobar syak skor nomor kata
ling bagan ke por ini ke jing khot kerpan haka kerteng ke jong trai belong nong pen im nong sius pa ujong yu Jesus Christ ngipan amen khat lai teli kisnem mandadai le se ke jing im ke jongi kum ki kun samla dap stang khat riu o khat sa stang dadap khat lai asalai teli kisnem la juong sweet 16 mo khat lai teli kisnem pila ya hapadeng ki jing kurku ki jing alam ki jo oblei bat nganget pilamat sibun ki ike kum ki kun samla pila experience sibun ki ike hakita ki khat lai teli kisnem ya ka jing trei ki jong pi ya ka kam ka jo oblei kalong kumno Henry hakane ka jan miet ka jing slok ka jong akam dei ya ka ba ngi don tang ya ka ban aingu ngo ngi pi kala de ban dei hi sibenta jong ka jing im Henry hakane ka jan miet ka jing slok ka jong akalong habangin trei ya ka kam ka jong oblei ka ka ba dawa ning kong la kalong ya ngau pastor la kalong ya ngi kinong syarai la kalong ya pi ki kon samla la kalong ya iwei pi iwei ki briu ki bangai ho Jesus Christ ka ba dawa ning kong ka de ka jing shania Kajing shania ha uta uba mangingi pentulun ni kam ke jong u. Kajing shania ha nu blay uba manga ban mapi ngi kren ngi slok bat ngi ya chaprang hakikam ki babun ki jong u. Kalong ka benta ka jing kalong ka we ni ki benta ka ba don kam ka jing im ka jong u briu ka maman kasni. Ladam don ka jing shania ha ka jing im briu hi ka kelumar ha ka jing im. Kajing shania kalong kabadon kam hadu kata-kata bat klem maka ngalaman ong ngini kendu shibun kijing la kalong wat dia tre ka kam balang ka kam ka jong ulai shibun kijing la dam don kajing shania hakiwei pat ki benta jong kajing im ka jungiru la kalong haying asem la kalong hangnu ka dei ka wei ka benta ka ba kongsan ha kajing im ka jong ubriu kanang ba ka kam gan telun ban tre le ka kam ka jong ulai terlibat hauta utrai jong kakam hapan shania habangi pai kendiat nu snam ubla lek ngidang ya mentadang kendiat teligis ngi dang arp sau teligis ngi ngidang ya habangi pai show nu snam ubla lek u arajar arpo nganget bun mo ngilai kendu sibun kijing sibun kijing ele agajing im gajongi namar gajing long jong ni ga perthai Kijing let's say ya kaba ben kulmar kijing mut jing perkat kijing kurdu kijing duk kijing pang kijing sitom kijing kuslai kijing long marway hateng haba song quarantine bat kum tar teter kini ki jing ya kabagi ya kendu o kijing im kijongi ki ba kijing long briu hi ngi haban ya lingba henre hakaba kumnu hakajing sem kijongi bamanga bat mapi ngi mat Tungin pai pat kai ba kaktin ka jo ublei ka kren shapang ka jing im ka jo weu shakri u jong u ha ka jing yat ka jong u lam prakat ba ublei ba utau long ujub ka jislok ha ka de janmit ka long shapang ka jing im ka jong nu briu u jo ublei u ba ya kendu shibun ki ha ka jing yat ka jong u wat haba ula long le se u ba hasenda jong ublei pi hateng Hakajing im kajungi ngis ngoba kadon ka kap bat kapor ngam tip pila juya leng ban em personally ngaya ledi ngalaya hakikam shimet ki jonga hakaba kadon tang ka de ka we ka kap ba pin sishanya be tang ha ublei don haki we pat lada pila experience ka bakum kata ngatrai pin kam so tho andai lada pin pat mat anda ladai ka por pin ya ka bangin mat ngin saya leng ba Dei hang ta bangin tip ru ya kene gawe ji shisha dei tang hang ta kalabiang bangin shania telilut ya ka bangin shania hauta ubanum kala ya ka jingmut ke jong ubanum phaidin nanga banapi tang hang ta hi kalabiang bad abangi phai shapang ka jing im ka nu shakri jong nu blei u job ru habangi puli ya kene ga benta jong ka jing im ka jong u Ipuli na kadi kaktiin ka jong ublay. Kaya ka ba syon ning kong habang ipuli ka ka kitab ujo. Mday ka taga jing don ka jong u. Mday ka jing siyam ka jong u. Marya tu sa pang ujop. Ngikan mawa ka kaya ka bala klik. Ka bala wan ban syon ning kong ka jing mo perkat. Kidi kita ka jing Kidi kita ka jing le. Kiba
uya kendo haka jing im ke jong om dei ya kata ka jing job ngiken mau ya kata ka jing pang ke jing sitom ya ko bulakit bat kum ta teter ke jing du ke jong bat kum ta ki jing ya tingkho haka jing im ke jong nu syakri jong blei ya ka balawan ban shon ningkong habangi puli ya kata ka kitab pada babangi simet lane kum ke society ngi ya kendu ya ke jing haka jing im ke jong ngaso manong kani ka kitab kadai ka ba best book ya ka ba ublei ukwa yang ba defi bangin paidin bat bangin pusan bat bangin pej kai ke jing hikai ka bangin la ban yo bat ling ba jong ka pi ke jing im ke jong job bat kata ka jing yesem ke jong kam dai tang ka khana purus kam ngasep ting yo ngidon ke ba perkhat kum ta kam dai tang ka jing tu khana kai ya ka bala syuthau manur kadai ka personal experience ya ka ba ubriu ubadon sisha kum mga ban mapi uim hagani ka perthei hagiti por uyat uya kendu bat la record ya kani hakani ka tin ka jo ublei ka bala persat mensim do mensim jo ublei kadai ka jing ya kendu ka ba sisha bat uyat bat ngitip ikitu jing ya ka ba uya kendu uyat ikitu barok ki proses haga jing im ka jo Hendai ka basol tenat kalong bau new syakri jong blay wat kat kita ki jing ele ya ko boyo kendu teng le se ka jing long briu lala ban perkhat le se kelas dah mandon ka daud ya ka bau syaitan upenrung haga jimut ka jong umpat pediang ni kata hendai kelas sedang ban penrung hendai ka basol tenat kalong bau ni syakri jong blay ki kentin ki bami nagara miang sentur ka jong ngan syania ha utrai ngan syania ha utrai long kat balong ja kat baja ngan syania ha utrai kita gilong kikintien ki bami na kajing im jong liu syakri jong ublai bat ka bakhot yang ba dia pi ha kajing ya trei ya ka kam ka jong ublai ngidon ne em ya ka bakum kata ka bensim hatung isu kumen ne em bengin yo ban syakri ublai ubakat uni ubakam krau ya kajing yesem kajing im kajing ubangila ban syani alut wat habangimla ban syani wat igebe itam du ki jongiru ujub hapdeng kata ka jing kendu ka jong kita ki kentin ki bami naga sentur ka jong ngan syani ha utrai pi gini ki ngasupen kan mau lingkot kita ke jing yesem ke jong ujub ha ka jing im ba ka ji lenti ke jong ko beningkong ka dei kata ka ngala man ong ka wan ka nem sniu ha ka jing im ke jong ulat dulut iki barok ke bau ulat dan haka siklemat ki kelalong depai bat ka basuk ha ka jing hikai ke bagi nyok nang ta kalong wat syania haki ki jong ka perthai namar haka siklemat la dulut ujub kumta ka jah ka jing im ka jong tang haka siklemat kita ki ke buladon kila kala depai no kila jalur bangimla ban syania haga dega perthai lene ki jong dega perthai namar haka siklemat kala ban jano but kumarwai utu nong rai semensim wong my hope is built on nothing less than Jesus blood and righteousness kajingkermen ka jonga kamdei hangno hendrai tang hau Chris haka snam ka jongu badah ka hok ka jongu dei tang hang ta ka jing syania ka bakam scam haga jing im haga nega perthai ki nam sniu leni ke jing ya kendu haga jing im ga jongi ki wan ko ki kun samla ki para bangai biit handrai hangnu ke jing ya syania ka jonga ka jong pi ngibu ka baar ke jing ya kendu ka jong jup lengkot ka dei kata ka jing pang ka jing sitom ka bala penjenjar ya ka met ka jong ngiken mau umi uto ja hakamet ka jong kabala so sat ban perkhat ban yang ru le sim long ban syong ru long ban dem ru long ke jing hakata ka do ka jing im ka jong pi habangi pai chi kat tu ka ni ngila ju sngo ba don ki briu ki ba ong ba tang sumat yu kris ka jing im ka jongi ni pediang yu Jesu ngakan mau dan gini ki snem ki bala let no ki don ki wei kat tu kan ni ki kenhun ki belap hakiti ki than mai rang station eng
ki ong haba pila pediang yu mensim bekut num don jing e shu ka jing im ka jong pi num don le se kerkom kren ka jong ki ka ba thau ba don jing pang jing sitom shu num don ka du ka jing e ka jing ele ka ban wan ka jing im ka jong pi bor setan ki num la shu ba kom ta ter kata ka ba kerkom perkhat bat puson jo ki kat tu kat ni ki kun hon ngam tip don em ke bakum kita hang ni pila wan jaseng kat ni pidang pang em trai dang pang idang hab banya kenduk sibun kijing ele lada don let si ya ke bakum kita let si ladanga jin da bangalala ban penpoi kini ke kubor ngan ong bau kristum 4 jukular ke bakum kata tang namar bala pediang yu kris kemut bagi jing kinumwan kijing ele kinwan bat ngaso ong namar kat ba pinang jan su nang jur su namar ngim dei su ki jong usaitan ngila kalalong ki khun ki jong ublei tiban man pen bakla lenti un thau ye ki lat ki lenti ya ka ban pen sitom wat ye ka met ka jungi kumbal kalalong ha ka jing im ka jong ujup Andrei sultanat upol uang kumno wat la uta ubriu ubashabar ujot no ru Andrei uta ubashapo pat uyai thmai man lakasngi Kiriu krau haka Bible habaki la pediang yu Jesus Christ kini ki apostol pitharai ki im sup ki im san mo ke jing im ke jong ki ke basong shar khai ban perkhat wadi ke bakut ke jing im ke jong ki ru don na pedeng jong ki ke belasak sanar pna don na pedeng jong ki ke basak peniap namar ke jinget hau Christ tang damar bangi don yu Christ kamut ke beneng wala sing la ban biang ya ka beneng ha ka jungmut jung perkhat ka mensim ka donut ka jongi hanre ka ne ka do hi ka jongi kanang hab ban ya kendu sibun ki ban prang yang abat ya pi nang ta ka balai kawan ka jing yap ka jing im ka jong ujub udu ya ka ya laki khun ki ba u it chipongut bat ban yeng halum jing tep nga tharai don du wei ban kham su thu ban ujub Cipongut udu ialah kita ki ba ui ton ui de ka donut de ka mensim barok mangi ki para mangai be haba ngilai kilet nyok kini ki ba ki ba ton ki jongi nang ne nasla perthai ngi pat donut ngi sosi thang badai ha ka bakum ka takapor ya ka ba uni usoitan uju persang man penrung ru syakikun ki jo oblei ya ka wei ke jingmut ngangai yu jub hakabakum kata kapor hakajing dono kajong u ya kita ki khun ki jong uru kalarung kata kajing mut syai ublai oh bende dei ublai ba im ba shisha metharai kanang wan manja hakabakum kane andrei ku ki para bangai be aingo ublai bangi yo ban syakri yo uni ublai uba shisha uba im uba wat apa deng ke jingdu jingkerman ulong ke jingkerman so men ong sakawai pat ke kerteng ke jong u kolong ulong ke jing im ke jing mi pat bat ke jing im nang ta su ke jing esem ke jong ujub ha kata ka crisis ke jing esik kenduk ke jong u don seki parlok ki bapenrem kat kata ke jing perkhat pi kat kata ke jing ja du ye ke jing don jing em du ye laki khun ban kata ke jing pang jing sitom dang perkhat bagi ta ki ba i ki bo sujan ken ai men sim lem ken support lem han rei ki ni pen ban ki dang keren ben u ka bang kham su su ban perkhat ye ke kitab sapa uni ubriu jo ublei kalong ya kata ka ba ula shania telidu ka kurim ka jong uhi dah ka ba perkhat ba ni te kan long hasenda ha ki por baro handrai kani wat kani ka briu ru kala ong hau jup kalok ka jong jup ru to let no you know bleu jong me ba to de yap no hiru haba perkhat ya kat kani ka jinglong la kan ni ublei ayu sang le se uba kumune uba kat ni usya e me ba menyap hakabakum kata kapor ki para bangai beit nga perkhat lada manga ingi don hakata ka jaka kan long kumnu ya ka jing im ka jongi hakapor let's see ya ka ba udon kam ya ka support na kata ka ba ul syanya teli andrei katahi kala penrem katahi kala kerko
Anget let's say haga jing im ga jing ya lenti ga jungi kum ki briu shibun ngi mat ya ka bakum kini. Let's say ka damla ban long thik kum ga jing im ga jong ju. Henry ka ya srim na ka we ka pors ka we pat kam tam haga jing ya kit ya ka kam ga jong oblay. Pindala kit ya ka kam ga jong oblay shibun ki ban kong mauro. Pi baklang ni hang tai shibun ki ban kentho ya pi. Shibun ki ban penrem sapang kata kakam ke jo oblay. Ngakan mau bahaya lah di podang li school. Mdei bang asnu sarong ya lah di. Reng aingo bo oblay pen kret naduk ka pod bang li school. Ya ka bo oblay la khot nga naduk kelas 3. Bantrei sa kakam ke jo. Ande ngamju syak skor kata ka jing khot. Bat ngamju kwa hiru ban long pastor menur. Anda haba school kini ki kena school ki don lang tu ki juya lekai kum tu mo dalam wai school sting sngi juya rung sadin ki juya di biri banting ino hikai ngi bai perlok ibut lang krui tu sadin anda la day takapur ya di secret la khot lang ngal klam datip ya but lang basuit perlok lapoi hang taki ai anda bala ai sedang la kernga bahaying menuju hikai yang ikum ni. Ngilakar nga, anda belakar nga kami gajing keren. Oh ini tile huli. Fi, kebakum kita gajing keren. Kat no bantrai ya kakam gajong oblay ti perkat. Kakam ka kentang, kakam gajong oblay ka bakraw hado kata-kata. Hang no pinbo ya gajing syania gajong pi. Ujub kat ubriu ujong ublay ubala tho hagaktin gajong u kata ka ba u it tap men sim ya ka ba u kerman makan support ha gajing gajong u kamla bantre ya ka kam gajong ublay tanghang tai don kam man chania gajing ya trei gajing long kawai gajing IT lut gajong ngi ha ublay kawan na nang tai na jrong para bangai beit hakajing yes kenduk kajing yes syam kajong ujub usyakri ujong blay rengi aingo bat lingba kane kawai bawatla ula persyang man penjot yalau ujong usyakri ujong blay ujub don tang kawai bau soitan syam lala ban pen khlem le pen hap no bat kata kalong kajing syanya teli kajong u hau blay tak isang kabala pen juat hado kan ni ya kajing hakajing im kajong ujub bun snok bai hau blay longgat balong jakat baja ngan syania hau don lightly lingkot akan kapor ya ka mangan penkut ya kan kajing slok kabaningkong namar bau ujub u itu ya ublay ladang ikit kum ki kun balak ki kun jong ka balang hang ni jongga Senior Christian Anniversary Society kiba yakit ya ba ya kakam ga jong ublay hang ni pi troy ya kakam ga jong ublay pi itu na em ublay pi ban kit ya kakam ga jong ublay ladang im itu ublay long le no ngau pastor ladang nga syakri ublay nga troy ya kakam ga jong u hre ngam itu u long le no ga jing yang jong hang ni katno nga ya lapru ujub kaba pelong ya u kat kita kecing ya kendo kat kita kecing henry sbak snok baik bat ublay kejing tunjuk kejong ujub yalau nong pen im kalong kejing itu ujung ujub yalau nong pen im kalong kaba scam haduk kata-kata ngelaban ong kumbaki kun ki itu ya ki kime ki kepah pendelik kai tang teh smith pin sesyam ki don ki nong ap lang brot ki di ba ap lang brot mdi ki blang tang teh smith bat kham tam le pi pai shiki resep ngi ki lang brot ki di ki wei ya ka ba ki briu ki ju pelong ru ya ka kom im ki jong ki ban pendap ya ke jing don kam ke jing im ka baman kas ngi pi ginang ki lang brot ki don ya ka wei ki jinglong ka ba internet bah ki itu yo nong up lang brot ki tip yo nong up lang brot namar kata pina puli ya ka tin ka jong blei ha ka por ka jong jisu ki relate bah ba kita ki konteks bala pene srim ru jisu ya lade bakin sngo thu kamba bangalong unong up lang brot ubah bah
Pi kilang berot kita belang ngalaman ong kiba itu ya lau jong ukan rat utrai ujong ki. Barak away gasin hang tay ha resep ngi kidan arngut si perlok namar ba ki i uwe utrai kam business but uwe utrai ya gane kam. Ban syarai ya kilang berot. Uju itenat bahaba abu songkai kum tu pet ya lau to perlok janmit bo ya nakhmat kini ki belang lang berat pada kibut nadi tat adu da poe yeng da wan pai na office syong da kali hakawi gasngi uong yu to perlok uong ai no itu ki jangan persang ki itu na em si saya la ki kenrat upong da ki jan yu to perlok anda bagi lai syong kai hang tabat u to kenrat u basisha uri hatrai ding kam chate chakmat bat uni perlok ula pong da ki jan ba uli ban shao ya kita ki lang berat u klampat pen iya kadur uyat tang kata kerukom yat ke jong uru kita kilang berot kila artetin dan jam syakmat. Don kiba yat, don kiba sengek kum tar. Tiu ule ban pak kum bapa ukan rat kanu kita kilang berot rukim so hun ya kata kajing syarai bat ban khot ya ki syauhi. Handai nang tai na trading utau kan rat uyang kam syakmat uyoi ba upik kai uperta tang ya kata kasur ko ba uju pertama kasngi bat kita gilang beran ge mare bet sata trading kitip hang tau don kan rat pi ke jinglong jong kini gilang berat kalong ke ek ke basung tenat bat ngasu man ong manga mat pi ngidon kam bandon ya kata ke jinglong ban ya troile ya ka kam ke jong ublai hakaba mangi ngin itu ya utrai jong kata kakam. Ladang isukit ya kakam ke jong blay klem itu you blay long lek no ngong. Ngilak manum don ya kasap antre kakam ke jong blay nginum lak bandon ngilak manum don lek si ke jing nang ke jing tip lut ik ya kakam ke jong blay. Henry to tip shaning kong ya kasus udai uta utrai lada pila itu you kakam ke jong ukan satulun ni. Ngesepting bayo mama ute u itu yang ngim itu yo. Syuah ko ki para mengibiit ngila jam khat lai teli ke snam ya ka bantrei ya ka kam ga jong ublai ka jingkeli ka long ngila itu na em yu nu kon rat jong ka kam ka baar kei ka ba pelong yo ujub bo un mat ya ka jingkor khu na ka jingjop ka long bo ushania be tang ha u pi ya bangi pai sha ka kentin shania ling bagi ni ke sngi ka lahir dor pha ki jingja hagi ni kisngi la kalong haki balang kalapan artetin bah haduk gini kisngi ki por ki bamenta ki kme ki pa kila artetin ya la gejong ki khun ki mla shu ban shania haga jinglong jong ne perthai hagar jing ya trei ya ka kam ga jong ublai ru hateng kaladon ga jing artetin namar ga jinglong jong ki bamso tenat pi haba ujub Ukraine gitu kintien longgat balong jakat bajangan shania haba upla ya gini kintien kalong kajing raikut ni kintien khatdu ke jong u ba un shania ba tang hau no blai wat la dau dei ban nyap lo bat ka wei ni kita ke jingja ke ba so tenat haba ngi prapai segani ke bentas jong ke jing shania ngi ken mau ru ya ki senran ke jong Jesu Petros pikin mau hapor bu dang don haga gospel Matius kan nong bakat saud khot bat pesan kadon ke jing ki jong ke jing be le hatu kapor badu Jesu wan uya asla banda bakilai i kila sang manting kila perkhat bagade ngai henry Jesu perta baru Petros jubab bat ki senran ke jubab lang ki ong lada dei mame kan rat khot ingi situ badu Petros ulai ngalaman ong udai ubriu beningkong haka pertehi haduk mentamene haduk gini kesngi banyak hasla hagi ni kesngi ngiyo ile se tibi mo bagi katu kat ni magician ski ya hasla dala reveal ki secret ki bu daki kinjayit haka bamitu namar bagaya belan kumjui Henry Petros ong gani kaktin ke jong blai hapdeng durio uya hasla teka ka bapelong yu bo un yeng hangta Maria khot u Jesu u sei la ka kejat nakaling u yu asla bat uyat ko mayat mga mapi harengko kay ka bapelong yu Petros ba un achieve ya ka ba define the law of gravity
Hakaba kata ki jong kanika perthai kim la ban explain chu ka science kam la ban so thu chu. Ban yeng ha jong Kadi ka jing shanya ka batali. Kadi ka jing shanya ka batali ka ba pelong yu ba ulong tang ma ubriu ban ningkong ba ba kadu la manong. Uban yeng hasla Bakat baki khmat ki jong ki dang let chu kres uyai ho. Andrai Petros kat badang ya hang taban poi chu Jesu kalas dang ban wan ka jing artatin habolas dang ban pai chi ka jing ki phalo jong ni ka durio. Ba dei hang ta phi ungam no. Ngangai jendela tho ha ka ni ka tin ka jong blei la do Petros la scam ka jing ngai ka jong ula poi hadu Jesu bat wan pai lem ba Jesu nga tharai kan kut kum ta la da shim don kanu ka jing artatin. Andrai namar ka jing artatin Petros ulangam. Ujub wat ula syapen rem ya kata ka jinget ka jong haka kurem ka jong hak taki perlok ka jong kata ka jing panggaban kat kita ka jing jah ka jing im ka jong ki bala khnyot ya ka jing mut jing berkat ki bala khnyot ya ka bor berkat ki bala khnyot ya ka met ka jong henry ka basol tenat kalong shim la kan ria ya ka jing shania ka jong ho blai long kat balong ngan shania try haban kit ya ka kam ka jo oblay sibon ki mental pressure ngong ipi ki kon samla pin ya kandu ndai ha ka met ha ka perthai til se damam so tenat poi ha surok la tulum telam ha ka jing ya trei ka kam ka jo oblay don ka jing knyot ya ka jing permut ki jing perkat ndai dei ha ka bakum ka ta ka por snot ha oblay Dei hakabakum kata kapor shania telihu namar dei tang mau ka solution dei tang mau ka jubab bat ka benta ka balai bat ka bakat do ujub uyai wat bet ya ublay wat habom la ban champang shu uyai pursue ya ublay uyai wat shu yat ya ublay wat haba umla ban snothu shu ya ka ka baja bun sin Ngiwat ublay tang habangi don kam, habangi pang, ikan mau blay. Habawan ke corona, barok-barok ngi pelong jing duai, hayeng. Tolong ke babah. Henry hakisnam ki balalet nyok ngi julek ne. Ngam kwa bakani ke bangila praktis lek si ki yeng ki sem ki jungi kandu no. Ngi don kam ban yai wat i uman kapor. Ujub ha jing ya kandu ke jong ukat kita. Namar ke jing im ke jong uhi ke baman kasni uwat ublay ke u continue ban lek kum ta. Uyai wat yo blay. Henry ke babun sin ke basosi kalong yangi hakabangi ngi wat yu utang hakijing habangi don kam. Henry habangi bit yibyang ngim so don kam yo blay. Kidon pat ki briu ki bawat yo blay namar bakim yo pat ya gejubab kilan no yo blay. Kidon ke bakum kita ki briu pi. Pidon arteli kini ke bapelong kumta ka bening kong kalong namar ngimpat itu yu ulong ubakum no habangi don ni kijing ele ngiwat yu bat habangi wat yu ngim yo sngo kijing shania kam don hu bat habam don kijing shania ngilan no yu pi ki para mangay biit kawai kijing hikai ka bangayo yaladi shimat habangi wat yo ublay hekipor barok lani habangi duai ublay lada ublay umpat jubab kai kadau ngaju perkat ba habangi duai ublay bat ublay umpat penpai ya jubab hakawe kasin ngaduai syapang ke jing yai sya bat nga aingu ublay ba haka personal experience ublay jubab ke jing duai ke jong lahi bo kalong bangan long ubriu balong patient sa ki barok namar ngasi long impatient Henry ngam sim yo snow ya ta jing duai bakat no bo blay unjubab. Duai si duai. Pi ha bo ngi duai ho blay bo blay un kurku ngi ya ka jing long bangi long ki bayai sya. Pi tharai un hap kum slap putuk na beneng ngang perkat kum ta. Ha ka jing long ka jong le se pilawan ong kum kulung ni le. Nga perkat bakan wan bai ha bai krup nang te na beneng. Snow ya ka jing long jai mo ha ka jing perkat briu ka jong bat deh hang tangan selong brio ubala banyai sya habangi duai ho blay bengin long ki balong patience lene ki balong let's say ki balong bengin long ki bayai sya upli hanga pi ya kalat bengin yo
bengin long ke bayai sya jubab pi hateng don kipor bo boleh jubab ya kejing tuai ke jongi hang tu don kipor pat ha ka ba uple ya kalat yangi bengin yo bengin sotu ya kata kejing long Habang duai bangan long ubayai syak ngai ala di habang duai ban long ubayai syak upen kan mau yang hapor bangannya kali. Te sesen bat ustering te pi soitan ya nyak lang ta. Hateng-hateng ngak try ki dribal barak khot ki banyak kali ki experience kata. Barak khot ki badan ni banyak kali. Tang syukum let's say la pikir bahaya la di. La penbit penbiang bahaya la di. Ndrai da don manu belakum overtake 4 day kapor. La ni ubah klem signal te ka ketin ke balalat nya sentur ke bamsu tenat. Habangi duai ba ublei un ai hangi ke jing Aisyah uple ya katakan lat bengin long ki bayai Aisyah let's say jubab yangi henry uple yangi ya katakan lat habangi duai ha ublei ki wei pat ke jing duai kalong ha kata kedur lada umpat jubab yangi kita kijing kijing jenjar ngiken mau let's say ha kabangi ngidon ha kijing im ke jongi ki bawan ha kijing im ke jongi penban ko ki prabangai bi ha bangimpat yo sngow ya ke jubab ke jong ublei ka dei ka down amar ba ukwa ban pen thamai ya nga ya pi bat ban pen ken mau ya nga bat ya pi bangin yai wat yu ha ki por barok kat bangimpat yo sngow ya ke jubab wat chi wat yit yit yu ki por bara kumba ujub ulale hakajing im ke jong hapdeng jong kata ka eryong jong kajing im ka wan bania tengku hakajing im ke jong ujub henrai kamshim la sange kamshim kata kamshim la khanglat yu ujub ba unyai wat yu blai uyai be syakmat ban wat yu gibun la se kajing keli kajing im ke jongi ya ka bangidon shimat Habangi trei kam tam ya kene ka kam ke jo ublei ya ka ban syakri ya shibon bagi jing keli ki mi shibon bagi jing penrem pempat long ubabit pempat long ubabiang pempat nang ban keren pempat nang ban tho shibon ki ya ka ba ubaman ukwa ban khangla de pi henrai ka bang akwa hang ni ka janmit ya ka ban neslok nam ta jong pi ki khon samla jong ka balang kalong watsha ba kita kin long kiding penkiang ban kit ya kekam ke jauh belai. Wat yu ki por barok pidon kami ka jing start wat na piduna haki iki barok pan na ya ka jing start ubalong ba ai kerahai haki iki barok. Ban trei ya kekam ke jauh belai kini ki lightly ki mau jam kin pen ai hanga happy ya ka jing job ban trei ya kekam ke jauh ban shania hu ban yit yu haki por barok. But day dakabangi ngi itu yo marmen ngi itu ku mang itu iki perlok ke jongi ngi itu yo ku mang itu ye me ipa e jongi ngi itu yo ku mang itu ya ka kurum ke jongi ngi itu yo kumba itu yangi de hang ta bangin salak ban trei ke kam ke jong oblei kade ke kam ke jong oblei namar kata ngi ong ya kata gantin ke kam ke jong oblei ladangi mi thu yo oblei leno ke jing trei ke jong yu ublei un kerku ko ki para bangai beet ki khon samla jong ka balang ha ka jing dap jong ka anniversary ka ba khat lai jong ka senior Christian anniversary society hang ne holum siam baling ba kini ki khat lai teli ki snam ngangai phila experience sibul teng ki pher ki jingmut hakir kom perkhat Henry la da pila pensno ya ke jingmut hau blai ko ma ujub u ya kendo i ke jing but u ya sno u don ni ke jinglong ke so tanat ba u itu you blai personally ke de ka kam ke jo blai ki pher ki jingmut kam le ka kam ke jo blai u ya wat ya ka mon ke jo blai ha ki por baro ujub piru haba pitre ya ka kam ke jo blai wat ya ka purpose ke jo blai haba bu ya piang ni Bat haba piduna, haba pimtip, shania terliho. Ngaingo you blay, ling bagi snam barok ki belalet no nga mong ipi ngasung tu la kabor. Bat ngamde ubriu banang ban keren, kam tam le ban keren pat ba. Yala dehi ngam jukwa ano hok ipi banganong pastor. Henry ublay u kot chikot. Tat haduk manganda pen ko ngu bat kasuk ka mensim ta bat ngala ling baka personal experience ke jonga ya ka banga ya syam yunu blay habu khot yang bat nga pen ko ngu nganut ban ya thu ka long kum ni
พินสมาอีกจิงกรคู่กิบะปลัดอีกจิงชัมพังพินสละบันเละอีกกิบะคราวหากจิงอิมกะจงพีอ้อมมังะฮันเรอุตาวเป็นสัจบ่รังะกิpara bangai be it ban trei ya ka kam ka jo ublei ka long ka ba sup ha si sen perkat han re ka ba bha lada phi phim shania phi phim ithu bat phi phim yai wat ya o ki por baro namar ka de ka kam ka jo ai namar kata ha bangin nang yai kit nang de sha prang abangin nang ya nang de sha khmat kum ki khun samla jong ka senior Christian Advert Society hang ne alum siap bat ingi lang baro ki badan hang ni ki ban syakri yo ublei ha ki benta ki ba pher ba mangi ngin don ye ka jinglong ka jong uju bat kham tam bangin don ye ka jing dei ka ba jan bat u ba kumba ujuk u yai ne bat ublei ru u yai ne bat ujuk ublei un ker khu yingi na kam ta ka buram ka jo u amen. Kublai jibon absor yakni ke kantin jong je slok yakaba pipila ai hapadeng jongi ka khubor hakni ka janmiet ka khot yangi bangin shania haublei ka jing shania ka jong jub haublei wat hapadeng ki jing ale ki jing tenju ki babon kala wanra ya ki jing janai bat ya ki jing ben hakajing im ka jong ngangit pakani ka khubor kalalong kajing kerku nakam ta jongi kum ka society yakaba nangni syakmat nginangla yakaban penyat yakikam kijongi dakabangi syania how try ke kam ubalong uji sukres kumjuru nakam ta jongi baro yakaba mangiru nginya syania how jisu ubalong nongelam jonga bat jongpi ngangait bakan ke kubor kalalong ke jing kerku nakam ta jongi lang baro kibas ngo kibas ngam bat kibas syak skor yaka kublai sibun absor nakam ta ke kubor yaka pil ai hapadeng jongi ublei un kerku yipi pastor dakabau ai yaka met kabakot kabakyakrat kerpang ru nakam ta yeng kesem ke jongpi bat lingba jong kata kanum don kanu ke jing thot ke jing wet nakam ta bapin pendap ya ke mission ya ke blei ula shania hakit terpeng ke jongpi blei unang kerku nakam ta jongpi pastor bapin nang yo bor ya ke bani trei ya ke kam ke jongu ngilapoi syak benta ya ke ban sayo ban penwai no ya ke jing syakri ke jing yo blei lingba jong ni ke janmian sasisian ngimla klamda aingu yo blai ublai alam ya ke jing syakri ke jongi nadu ke sedang jongka kat hadu bengin sayo ban penwai no ya ka ngimla aru klamda ai kublai ya baro ke bla pendap ya ki benta ki ba pher ki be dei bat ke jing syakri ublai un kerkuru nakamta jongpi bapinangla ban syakri u hakipor baro jong kajing im ke jongpi ngin mi nang ni ta kajing kemen hakaba kajing sok ke jong blai kan yo ban sensyar palat ya kajing syampang ke jongi ngin pen waino ya kajing syakri ke jong yu blai dakabangin yarwai dakani kajing ruai ke bat sanspa ndrup kundai nagabat mai bat lifeline nagabarim san riu kandai nagabat mai bat lifeline nagabat kamrim badadin blakut juga naga jingruai ngasngong bha ban khot ya i senior advisor juga senior CE society bain ai hangi ya ka CE benediction bat ban pelat yangi daga jingkerku bat penwai yublei long keburam kikam bulale lukun ulapa bayangi uit ye ai la ka jing em ka kuna ban siu ka kherdop beneng upli bakin rung kibriu kumtu ber lai teliki khot ringkat ber ka chorus ka jingruai ka san riu khandai bat lifeline na ka bakamrim
bên lòng chinh siêu spa janai chinh em hai ki ba ngày ukular ban ai tom pop ubak rau tam bawan da nget skem ka chinh ma ba chinh suk hu ji su un shem do ya ro ya utrai snap perthei ba ukren do ya ro ya utrai piki ben riu shat kmen doan da uji su ukon sha ukpan ai buram ya ubu lale kampela Gigam gibakrau ulale aperthei da uru kadonot jinkmen kaya islay henrei kan salong jingkala kampalan andaya uji sungen yo imarkman do ya ro ya utrai snap perthei ba ukren do ya ro piki ben riu shat kmen doan da uji su ukon sha ukpa ai buram ya ubula le kampela Tunginya penuai no. Do try untuk kami tu pedang jonga berjong pi abangim yadon syu marhamat perlokhi. Batu airu berjing ai kepada biang kejong try berunong penembi jongi Jesus Christ. Kejingit ba kebam jukla kejong pleu kupa. Lambak jenis lok kejong mensim berkuat. Kena syongkur hai lambat ngi kum ke senior society habangina jam ikini khatlai snam bat banginang jam siki wipat kipor kat bame madam pensa ingi kani kaslakndo banginang yo ban itu khamba yami bat banyai ab ban tip ikaman jami banyai syanya yami hakipor baro namar melakhot yangi ban syakri yami hoit kena syongkar hailam berkirungit ru kibadan hangni bad hakalang setlak kepertai menta bad hadu halakataru amen